Dei haduh da la shaphrngem, u sa peiphang, u sa ïohsngew, u sa ïohi. Hynrei bar shi katta u long uba kyllut, uba bym lah, uba ym nang kren. Dang mynnin ha ka por shiteng miet shiteng synñia ngi ïohi ha ki rynsan social media kyndit kyndit. Hato kata sngi shei u don, shei u jah, balei u khlem wan mih, khlem kren ba ïadei bad kane ka phang? Na kaei ka daw? Ka daw hi ka long, u montri rangbah duh jong kane ka ri India beit ka jong ngi, um salia, um suidñiew ïa ki paid nongshong shnong jong kane ka ri India. Ka jingdonkam jong u hi ka long ba tang ka vote ba ngin ai ïa u. Tang ka shuki jong u u sngewkordor. Hynrei ïa ngi kum ki paid nongshong shnong jong kane ka ri India, lane ki khun samla jong kane ka ri India, ha khmat jong u ngim long ei ei ruh em. Namar kum mynnin ha ka por shiteng miet shiteng synñia ba wan mih paw pyrthei ban pynpaw, ban pynsngewthuh, ban ïakren ba ïadei bad kato ka phang ba ong paper leak exam jong kane ka NEET, kaba ka jingïakhih mynta kaba la shyrkhei haduh katta katta hangtei hapoh New Delhi Jantar Mantar. Hadien ba na ka liang jong ka party Jantar Mantar ki la pynbna ba ong ba lashai ka sngi ngin sa ïa mih paidbah, ym tang jong ka Delhi hynrei jong baroh kawei jong ka ri India. Ki la kyrpad da kaba sngewrit, ngi dei ban ïa mih paidbah baroh kum ki nongshong shnong, ki paid nongshong shnong jong kane ka ri India. Hangta mo shu ïohsngew ïa ka khubor ba ong ba ki paid nongshong shnong jong kane ka ri India lada ki mih paidbah ban ïa protest lane ban ïa khih, kaei kaban sa jia? Ka lah ban wan jia kum ka ri Nepal. Na kane ka daw nga tharai u Narendra Modi u la lap ka tieng, la lap ka syier, la wan kata ka jingma ha u. Lada dei kumta balei un shu mih shiteng miet shiteng synñia ban pyntip, ban pynïasngew, ban pynsngewthuh ïa ki paid nongshong shnong jong kane ka ri India? Te kata sngi pat shei phi jah, shei phi leit shong? Mynta la jan shi bnai ka jingïakhih ka dang ïai bteng. Hynrei kyndit kynsan shiteng miet shiteng synñia phi kynmaw, baroh shi katta shei phi jah? Ka mat kaba kongsan na ka liang jong ka party CJP bad na ka liang ki samla pule ki dawa ba u Dharmendra Pradhan kum u montri uba bat ïa ka pule puthi u dei ban hiar shuki, u ïehnoh mardor. Hynrei ba ïadei bad kane ka phang na ka liang jong u Narendra Modi khlem pat kren ei ei ruh em. Ngam tip na kaei ka daw, kaei ka jingïasabut ki ïadon hapdeng jong kine ki arngut ban pynhiar shuki kum u Dharmendra Pradhan. Ngam tip kaei ka jingeh ha u Narendra Modi. Ka jingshah shoh jong ki khynnah samla, ki jingshah bom lathi, ki jingshah khyrdem ha ki pulit, ka la ïa shyrkhei ban peit ha ki rynsan social media. Hynrei tang ban pynmih shi kyntien lane tang ban pynsngewthuh ba ïadei bad kane ka phang, ha u Narendra Modi um don por. Kum u montri rangbah duh jong kane ka ri India ban peit ïa ka bha ka met, ban peit ïa ka jingdonkam jong ki paid nongshong shnong jong kane ka ri India, um don por. U don por ban leit shabar jong ka ri, u don por ban leit sah melody, hynrei ban peit na ka bynta ka bha ka met jong kane ka ri, ban peit ïa ka bha ka met jong ki paid nongshong shnong jong kane ka ri, um don por. Ban leit leh samla ïa ki kynthei phareng, u don por. Hynrei ban sngap ïa ki jingdawa, ban sngap ïa ka mat jingdonkam jong ki khun samla, Narendra Modi um don por.